Laitkam ha District Project Management Unit, Meghalaya Community Based Forest Management and Livelihood Improvement, Ri Bhoi District. Don artylli ki post ba lait na bynta ki class 8 shajrong. Ka last date ka dei 16 tarik u June 2022. Ka post ka dei ka MTA Multitask Assistant. Don artylli ki post ba lait ha Umling bad ha Umsning. Ka tulop ba 10,800 shi bnai. Haduh 45 snem lah ban apply. Kito kiba la don ka experience ha kaban printing, xerox, bad kito kiba don ïa ka experience ha ka line peon, security guard bad kiwei kiwei. Kumno ban apply? Phah ïa ki application form dur passport self attest xerox jong ki educational qualification certificate, experience certificate sha ka office treikam jong u Deputy Commissioner cum Chairman, District Project Management Unit, Ri Bhoi District, Nongpoh, ha ka kamra kaba 135. Yn ïoh nangno ïa kane ka application form? Kane ka application form phi lah ban download na ka MBDA website. Nga la buh ïa ka link ha ka description. Bad sa click kato ka link bad phin sa lah ban download bad phah print ïa ka ha cyber. Te lada phi don ki jingkylli ne kino ki jingeh ne ki complaint, sngewbha comments bad ngin sa ïarap ïa phi. Khublei shibun.